Welcome to the PBSL channel. Ta phi slap riat te. Ta phi trei riat slap. Phi trei riat slap. Ya, dei da slap te. Slap mai namar mai slap. Khublei shibun ïa phi ki viewers bad ki subscriber jong kane ka channel PBSL channel. Mynta ka sngi khyndiat ngan ïakren sha phi shaphang ka mat jong u duma bad u sikret. Ngan phai ha kaba ïadei na ka jingïaryngkat ha ka jingkhlaiñ bor jong ka kynthei bad u shynrang. U klongsnam jong u shynrang u kham khlaiñ bor ïa ka jingkynsha jong u ban ïa ki kynthei. Ki tor, ki lungs, u khyllai jong u shynrang u kham khlaiñ ban ïa ka kynthei. Kumta wat ïa u shynrang ruh ki dang ong ba u duma u long uba ktah haduh katta katta, lane u sikret u long uba ktah haduh katta katta. Bun bah kiba ïap na ka daw jong u sikret bad u duma. Hangne paralok ngin ïohi ïa kane kawei ka kynthei Khasi ka jong ngi. Ngam dei ba ong ban kren beiñ ne thad ïa ka, hynrei kum ka nuksa ban sam sha phi ba ngim dei ko ki kynthei pyrkhat khamtam ka dustur, ka ahor jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka dei ma phi kum ki longkmie ha kane ka ri ka jong ngi. Lada ki khun ki kham jan ïa phi ki kmie ban ïa ngi ki kpa. Ki kpa ngi don ha ki jaka bylla lane ngi don ha la ki kam ki jam. Hynrei ka por kaba kham pynlut bun ki khun dei bad phi ka kmie. Te ha kaba ka video kaba phi ïohi hangne, u khun u don hajan, ka kmie ka tan la u sikret lane u duma. Te kane kan pyni ïa ka nuksa ba ki khun ki la ïohi lypa ïa ka nuksa jong ka kmie shaei ka lawei ka jong ki. Bad nangta sa kawei ruh ka jingktah ha ka met ka phad, ha ka jaka ban khlaiñ ka bor ka met ka phad, hynrei suki suki haba ki khun hadien habud kin sa jynjar na ka bynta ka kmie na ka daw ka jingktah jong u sikret lane u duma. Khamtam ka bor jong ka kynthei, lada dih kiad ka kynthei, katno ka ijot ka burom, katno ka jingijah burom, hynrei u shynrang dang kham pher. Bad ha ka rukom hi u shynrang u don la ka main ryngbah ban dih duma ynda la biang ka por ka ïa. Bad ki khun ruh ki sngewthuh ba u pa u dei ka rukom ban dih duma ynda la ryngbah, hynrei ka kmie kam dei ka rukom. Te kane ka jingïalam jong kane kawei ka briew ka long ka nuksa ka bym sngew ïahap ha ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum ka jong ngi. Te khublei shibun ïa phi ki paralok baroh, wat ym don kano kano ka jingsngew, hynrei ka jingpynpaw nangne long kum kawei ka nuksa na bynta kiwei pat. Khublei shibun.